Ka jingwad ïa u samla Pynskhem Kharkrang, 25 snem ka rta, uba la kynthih hi shapoh ka pung Umiam mynha ka janmiet jong ka 26 tarik u Naitung 2025, ka la bteng haduh ka janmiet jong ka 28 tarik u Naitung 2025. Ha kane ka sngi, ka kynhun Search and Rescue Team jong ki pulit ka Fire and Emergency Services ki la leh shitom ban ngam jylliew haduh kumba 65 phut na ka bynta u samla Pynskhem uba la kynthih, pynban ka la long kaba jwat haduh katta katta. Une u samla u dei na Umroi Nongrah bad u dei uba bylla mistri ha kitei ki thaiñ bad ki paralok jong u. Kiba ïatrei bad u ki ïathuh ba u la leh pher ha kine ki ar sngi lai sngi bad um ïathuh ïa ka daw. Ki dkhot na ka Search and Rescue Team ki la mih noh na katei ka jaka ha ka nohphai sngi hadien ba ki la wad bad ngam bun sien ba lada ki ngam shi ngam kan ktah pat ïa ki, lehse lah ban poi sha kaba ngam jyllop ruh. Katei ka jaka ka dei ruh ha khmat ka Jackwell kaba pyndonkam ban pyllait um na pung Umiam ha ka por ba la palat ïa u dak jingma. Kham hadien ki nongshong shnong bad kiba don lieng ha katei ka jaka ki la bteng ban wad ïa u ha ryngkat ka kmie, u kpa bad ki bahaïing hasem kiba dang ap khmih lynti ba un mih noh. Ka kmie, u kpa pat jong u samla ki la ong ba kim tip ei ei shaphang u khun jong ki namar u leh kmen u leh sngewbha, wat la ki la dep ong ïa u ban ym leit trei sha jngai hynrei u ong ba u kwah ïarap ha ïing. Te nga ong nga kwah pynwad te. Ba ni sah te ka met sha ong te. Sngewtynnat pat nga sa kwah ban lum ban lang sa. Te ba dei ban ïoh sa ka met sha ong. Te ban shu hun ban shu sah tang hangne mo. Ban shu sah tang hangne mo. Ngi hap hi ban ïoh, ngi hap, ngi kwah hi ban wad ban hap ban da shem ïa u. Kata te ngin hap ïa kren hi ïing bad ine. Ïa ka kren ïa ka da. Ngi hun ngi suk hi ngi kwah hi ban ïa wad kan hap ban shem. Kwah hi ban ïa kyrpad ïa ka sorkar mo. Ïa ka ïarap ïa ngi. Ban ong ban da ka lain pisa te ngim don pisa re. Dei to haba ki ruh ki nongtrei ki ïoh da ka tulop. Ngi kwah hi ba kin ïarap ïa ngi. Haba na ka bynta jong ngi ki ruh ki dei ban ïarap mo. Ki tulop na ka bynta jong ngi ki ba dei ba dei hi. Kumta kan buh hi ba ka jingkwah ban lap ba dei ba. Kumno ngin ïohi hangne ban lap. Ban ïohi hangne ha ïing sem shu ïohi sem ïohi. Kwah ban ïakynduh, kwah ban rah sha ïing sha ban ïoh da kti sha ban ïohi. Ban ïoh ba ïohi da kumno ki lok ki jor ha shnong ruh ki long kumno. Une u ba wan trei, wan trei shane u kwah ba, u kwah ba he. Te ngi ong to shong ha ïing ba lah re ban trei to shong ha ïing ngim shah ba ngan leit trei jubor ma. Te kwah hi ba ong, oh, ba i mei ki duk ban tan tar. Kwah ban wan trei ban ïarap ba ngim lah ban tang shong ha ïing. Ma la heh tar kwah ban leit ban ngi ban leit. Te hato ha ka por ba u shuwa ban jia kane ka jingjia u pynduh em u ju ong ei ne ïathuh ïa phi sha shaphang lane u sngewsih lane ka don kano kano ka jing ei na ka liang. Nga ïa ka ïa ta ym don ban ong kita kita. Ka long kmen wa ïoh beit. Kmen hi marwei tu ym don jingpynsngewsih ha ïing sem. Ko bun mih da ïing ong. Me nga mih mynta. Ba sesjan ngi la wan. Me na ïing ruh ba ngam leit bylla ngam tip ba ngam leit bylla ka poi haduh ne ka poi ka poi ba sa leh ne. Te nga tip na ka daw na ka u man sngewbha. Ïa jngi. Te u khynnah u nang ne u ban jngi lane ban. U te khynnah u ta um nang ban jngi. Ba sha ha shnong, por ba don shnong. Ma don shnong. Ju leit sum te sha um. Sha sum beit hi. Te ka mut mer sha hi re ban ong leit sha khap sha kum. Te sha sum sha sait beit hi. Te ngi lei ngi dang pynsut met beit hi. Te tang ngi dang pynsuk ki kti ki kjat jong u baroh ba ym khuid ne pynsait ïing jong. Haba thied, peit bha ïa ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna kiei kiei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u atta, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki marbam ba don ka shap plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.